Kasurok na sneng maurong maulengai kadai kawai na kimat ki bahakmat kabaki ba nong song snong katai maurong kila angnot bat up kmi lenti labon snam. Kadai kasurok kadai kabla sniu hado kata-kata bat kabla penjenjar bat pensertok sikat dai ya kalet kawan ki ba kamtam hakapang kasitom. Hakani ka kenti kani ka jing ang nuot ki ba kalawan long no hadin bau nong mi khmat ka mau hati constituency uba Charles Marngar ulaya kren ban penyo no da ka surok ka bathamai ka menta ka jing pentrai ya kani ka surok kala stang bat kala nang ya cha khmat kumta na ka benta ka bet ka biang bat ka jing ya bet ka kam khnang ba kanom don kanu ka jing penthot ha padang ka jing pentrai ya ka te ka surok na kalyang ba Charles Marngar hakakhat samtari kunai tung araja arpusan ulalum lang ya ki kli nong sensar snong haringkat ka jing lang ki bami khmat yaw kontraktor sunshine saukumi ubalayo pentrai kate ka surak banya merjing mod halor kani ka kam habakran sekilat pathai kubor na kalyang uba banbuhai makdo president ka senjuk ki rangba snong maurong road area ulay thu mahagani ka jinga kendu lang layo banya kran bat piepen bet yasibon ki kam ulakun turu yaw kontraktor bon pentrai janai kumba kadai banlong khnang ba ka surak kanlong ka babaha bat ka banne islam to menta ka sngi na kalyang jungi ka senjuk ki nongelam snong jong kene ka maurong road ya dan nang ni kesngi ban ya kendu ya kontraktor rangkap de mele jongi mar bagde kesngi ka ba ban sedang no ban sna yo nu surok ude bang ila abla slam ba de namar kata ngisngo badan kam ni kendu swa ban sedang namar ka daw ki bobon kawe na ki daw ki bahakmat de kalong ba ngipan ya ka jingi trailang jong kisnong baro namar hagapor ban tre yung surok kinsadon ki khap ki ba ngin hap khang ki kali ya gani nagalyang jongi kisnjuk ki rong ba snong ginong ilam snong ngin ai lupa ga jing tip sa snong ba an khang ki kali he namar kani ka teknologi ka ba kintrei menta kaya pher namar ba sisin la trei la siang siman chepo onam sa su bania jagi kali he wat ya ki kali rit ro kindon gisngi ki ba ngin hap khang ya khnang ba kanom do kanon don kanu jing thot aga jing trei nagalyang kontraktor blakarpat jingi balada don ikap ki ba on hap khang ki kali ret lane kali he kamut kisnong kin hap mane yesa tangban bha jing trei jong uni surok namar bangil ap laki phos nam ngil am tengin yesa mentanang ne sakmat ru hadin kanus nam ngin yo ngimtep ngikwa banyo yo surok babha nang tang ngikwa bon ru ban apil saki trajaka lada don ginu ki khap ki ba harus rok ki badon kam ban ot ban mat ya ka jaka jong ki sngo bha ban yaisa nak banta ka jing don kam jong pat ba ne ka than te ang ni ka sngi nagalyang jongi ki nongilam snong ni pan ya ki jing trailang jong baro ki snong ngin volunteer ndre ya ki kali he ite nagalyang jongi ki snjuk ki nong yalam snong ga maurong road ngil arai bet bang nginom sa ban ya kali he ya haswa jong ka te ke por swa ban sedang ngin sa pentip ngin ya ai ka por ba biang ba nadu utau benai nadu kata tarik ginom sya su bagi kalihe kinia nau new surok nam ngin yo surok babha new kontraktor ba yo inu surok jongi ude kontraktor uba don borom mo dei ba son sauk ni kayeng kasam ka jongki ka dei ka ba ka ribat ka jat benreu kala itu ba taga momot ba ngim kwa ba unu surok ngin yelet kenjat mangi ndal adat ko ikarong ngim kwa ban ai press ngim ko abani i gono gijing sniu dei namar kata ka daw ngi kendu swa manta ka sngi ba ka jing kerpat ka jongi ba son kum kontraktor in pendon burom nengkong yala de ka yeng ka jongi nangi ka surok maurong kari ka chat bunre bonu surok uba intre unde surok uban ra ya ka burom ka jongi sa hisien pa ngim ko aban mi kan no ka jing kan tho bat ngi ko abani yo ngin ai i tang ka jing yero Nakalyang ba Charles Marngar ula ai kublai ya ka sarkar jela ka bla kloy ban pen sngap ya ka jingkerpat jong u ban pen yo da ka surok ka bathamai na ka benta ka bet ka biang ki pat ba nong song snong je kawai ka ba kwa ban pen pau ka jing skongu kalong ya ka government hi bro koi ya u deputy chief minister jong i ba preston tensong i bala shimkia ban pen urlong ya u surok maurong jong i ubala angnut laslam ko bala ong chaman ke nakaliang jonga kum MLA kat kesenjuk kirang bas nong ila ya od nakapor sekapor ngila penso ringi sokumen ba ngila debio ke final work order but kontraktor ngila sedang no ikan kam menta now new surok nang ni nasional ritiang ban penkut haduk ke senong maulingai kumba khatsan point new spa kilometer
yang sode ban ai ke jingero ban ko borom sika sarkar ke blashim kya om tang yu ni rei ki babon ki serok ki bangap kwa ban ngamla ban mention hang ni ye ke jing songu ba kraw te kumbala ong sa khmat mane na kaleng jongaru na sukemen bangidon gene ke jingi kendo rengkat bo kontraktor rengkat bat kinong elam snong baru khai ban pentikna ya ke quality ya ke jing bah jong ni serok ke baar ke jingi trelang kumbala ong mane na kaleng jonga kumnong mi khmat ru na lor bala apil dei chaman nga apil na kerpat ya ki nong elam snong kerpat iki nong song snong bakini buram lam na markat ta post nem ngilang nut ngim yo surong tenre hakni ke new technology kamdei ka old method ka bangi jule ka new technology ngile da simen ye ngidon kam ke jingi trelang kumbol ong mane ki heavy vehicle ndala stang ban siang simen kemut kandon ko por ka bangi haban khangi kali he kindon ki diversion ki bangin sapen bai bat na kaliang ke senjuk dan sapen tip sekinong song snong dina kaliang ke jonga ngadon kani ke jing kerpat ka apil sabaro kinong song snong bapin subha ban ai ke jingi trelang habangi yo ke development ngim dei ban long ki barit mensim ngide ban long ki ba kraw ga mensim ngide ban ai ke jingi trelang na ka banta ke jing mentoi hi jong ka dong ba ka than hi baro ko Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoi ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.